Kubor nakaslab jong udongsan hima. Menteri Ketenat PHE uba renek ton lingdo tongkhar uloong ba haba ki kontraktor jong Ketenat PHE kiti ya ki surok banthep ya ki pipe kadai ka jingkit khli jong ki bantap yang ki jaka bala depti khnang ba kata ka jingti kanum bo jing ki pat ba bayat denti bar ka jingbet jingbyang ki kali ki bayat uloong ba hadien baki kontraktor kila dep thap ki pipe ki dei bantap biang khnang ba kanom mon ra jingma ba jingmen saw hakaba ngej ba ladai kontraktor jingi ki banti iya kasurok ban thep yo pipe hadin bigala thep yo pipe kari ki ki ban tab biang daga khandau yo pipe bat kar komtat kadai ban long ka jil komtat ko biang ko bha kabanam dei ka thlu kaban penlong ka jingma ka accident hakaba kali kinno bakin rum bakin hap thlu kita akan klik jong ki kontraktor jengi kontraktor PHE London ki batti iki surok uba tongkhar uloong ba uwei pa uwei ude ban syem ya ka jingkit khli ya kanu ka kam ka bangi trei bad ya le kat bala ban pin bha bat pin duna ya ka jing penthut ya ki wei uloong ba ya kani ka jingti Ketenat PHE bad ki kontraktor ki batrei ki haban syem ya ka jingkit khli namar ki sngo thu ba haba ki ti kan bu jing bet ya ki wei ki wei pu wei ude bat syem ki khli kanu kam bangi trei ba at least ini bendon kita kajing klik ba kai ka bangale kali benong ka baha ka banum wet ki wei bangin minimize ka bala ka si punthot ki wei ki bro ya kemudian bekane pi kada klik jong ka department bat kontraktor ki batre baldon kontraktor ki batti thleu kismo tho ru maki hi ba kan dei kan cost problem ki wei kali klik joki ban penbahab haba kali pat chaphang ka jingma ramat biang bat siang rong ya ka surok ka balati deki kontraktor ka PHE uniu menteri ulaong ba Ketenat PHE ka ay ka pisa sya ka PWD ban maramat bat siang rong ki surok deki kontraktor ka PWD uniu menteri ulaong ba badan kum kini ki jingti ki kontraktor ka PHE ki dei ban le bha ban tap biang ki thliu bati ban thap pipe na kalyang ka PWD ru kadai ban penstat ban pha ki kontraktor ban traino namar kum kini ki kam ki bati ha ki surok ki de ki kam ki balong ker ki bha badon kam ban pendap kloi khnang banum bu jing ki pat ba badia ki kali bayat man la kasngi uba tongkhar ula ong ru lada ki dei pat ki surok ki baret bat omlong banyat kali kat barang yat ka jingti ban thap ki pipe hab ban dapen bana pat ba lada dei ban khang shwai ki kali banyat ha ka ba Ketenat PHE bat PWD ki dei ban smo thu lang bat Ketenat pulet kumno ban pen phai ki kali banyat na ka wei pat ka surok ki ba dan jing thut ha ka bede bat ki pan maha pade marba kumbajule ya ka pisala ki leng ka PHE ka ais ka PWD pan maha ban restore biang gitu surok tikin don si kontraktor na ka PHE na ka PWD ki ban pan maha itu surok bat cikir pat jonga kalong ba kini ki betre ki kini kam tam ki bayat kini ki existing road kini ki kam ki ba olong urgent bah ka ji sisa mari adapti kontraktor PHE mari de lay pipe ndap khandau mu ade benang but na un sama hai ka surok la dei ka surok ka dei ba ka include how you kontraktor PHE bun le ka taru te ka dei ban le immediately hi ban bah te dei ka dei hi bakin le no da ki wei kontraktor jong ka pilu biru kan long benong urgent khnang ba ki ba kinom sofa ta ka dei ki quality bakan don ka coordination ke jesu thu jimut hangne apdang ka PHE ka PWD kontraktor jong PHE kontraktor jong PWD teri tang ka wei ki sha kalong ba ngile iru no kam kadai ke jir kli jong ni bangin so thu ban minimize kat bala kadai ka ngila an bahang di don ka jir kli ban pen bah bangin nom long ka dau jong ka jing ya kanet ya kawan jong pa ba ko pen kam ka surok ta ka jir kli jong kontraktor le ki department hakawai ke yang pada don ki caka hakaba kasurok karik pala lese mlong shu panang yang kali tekadai kata ka ban khang no kasurok ka ban trei ka padat ban air notis ko biang ban kaliang jong ka department ni police kaliang department ni ka PWD PHE kini ban suthu na kano pada alternative road hakaba ki pa ba kin yat ban ai ki tip biang pa ba kin le yat na ka surok la don ko kita ki jaka hakaba omla syu ban penyat kali na kadau je kari jing surok tende ka barang la penyat kali dah bila ka bala ban sna ta kom da ka jing klip kan kamha
keliru kena ban ya tak surok kan jing tre kan ya jadi Uba tongkar ula ong badang shen ula dep keren ru iki officer katanat PHE habaya dei bat ka jingti eki surok bagi kontraktor ka PHE kidei ban le bha haba kiti ikini surong Henry habaya dei pat bat ka jing maramot iki surok balati ula ong ba ka PWD ru kanshim khya ya kania namar lamang ya ka pisa ban pentrei dak PWD ka jing maramot bat siang rong biang keren ni kene kini ki officer itu ngah kan bagi pek bagi dei ki kam hakiba leste ka piludi ka susya yang ni banti ka surok barka air bi kli hangi hi ban restore hadi pan jungi dan dengan ong jadi engineer bakin ong jadi ka doktor bakin le bah kata dan rela dei ni kam bang ong pi kita ki deposit work ke bayi ka pisang ira deposit ka piludi ka ban belai itu tre te ka kam ka coordination hadi sya kata ka kli ka piludi bakan sim kia kata ingin saya keren dengan suatu tip ide kino ki jam hangno bat kidei kino kam la kidong ke cik ko to jungi lane kidei ke ba ladap ais ke di bakat tre ingin sampai sang rawat cik